Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Wadla ka sorkar kala kampen jensor khendiat ye ka lockdown da ka ba ailat ye ki katto kat ni teli ki jat dukan ban peli namar ka jingdon kam jagi paj ba penban ngila yo i ka badai ka yo ka ba he ha ka jella kala kenja jar bat ki don tang katto kat ni teli ki dukan ki ba peli ha ka balai iru ba khendai lat ru kala kenja jar Henry layo i baka yo ka shongshit bah kadai hapaltan bazar ne ka baki jutip menshwa kum ke dukan Wharton namar bahang ne ki don ki dukan ki bahe ne ki dukan wholesale ki ba penbiang maria ki dukan ki barit ne ki dukan shnong hang ne layo i baki nong thet ki la thangyan laki mar ki mata ki jongki haki kalirit layo i shushu baki don ki dukan ki baki breu ki hap ban yenglain namar balabon palat ki nong wan the Ha Anjali ru ki don katto kat ni tili ki dukan wholesale ki ba play bat hang ni ru kumjo la yo i ba ki paj ba ki tur ban leit the ki marba mardi Gede apa? Kontrol lagi. Medium. Medium. Ini warnanya medium. Ya. Keras pin. Apa tu? Thank you.